Ti ha kaban kong siap ngas ngoy kaban ai kuble ya pi I way pai way ha kani kapor kaban mataling ba jong kani ka channel MR Don channel. Ti ka jingkli ka jonga kani kapor kaban mata kalong ba I balam na nongkrem constituency. Iyo na ya kani kapisa ya kaban pli pat ba lagi de ki surok lagi de ki school lagi de hakino kino ki development. Tingawan ban keren hang ne om banga bisni ya kata jing ai ka jong I rengala aru banong ne kuble shibun lada ka de na ka pla la de henry ka ba snusi kalong ba kane ka pisa ka ba ibalam ai ngangi scam baka de ka pisa jong ubabun ubalang hi ti na ai ken uyo ya kata ka pisa namar ba MDC romlong MLA romlong henry nga ngayo I kumne bat kane kai baro ka de ka kadon ka plan shalden bat haka constituency ka badon iba arden dakano ka buit mentaki persangi ka ban plan hakano ka kum bakila ya ka ban penpau sya ka partai nomor ba arden deu MLA u balam deu MLA ti denan de halor kata ka nongrim kipat ba ngihap ban bisar tiap patiak ngihap ban start kum kipat ba ngongi pi lada kino ki MLA kinami kmat la ki jongi ki persang yangi ban penbit yang beda pi ngongi pi ngimdei ban ngej ban ngimdei hiru ban ngop hakum kita hoj ngam nomuan hang ne ka ban bisni kan mau ngam lada pi ong yang ban bisni kata kala poi syaklau henry kata ki baro kalong ka jingu I ka jonga ti kane ke baro ka don ka plan syalendet lada kam don ka plan syalendet ti balai I balam iyo na ya kata ka pisah hadu arkurur tam tenre kane kadun ka syalendet bat ka jingkeli ka jonga ya ka government hoj ula ban kern lek ong ya government kala ban ai ya u namar ba ude ubreu jongki te shubu mata lada lek pan uba remliction ubadon hakaliang persya ngam nom ngej da leiru tedot kim nom ai hiru tedot tikane ke bro kadika plan nakabakumno ban penrem ya iba arden ban penrem iba arden namar ba ki woi ki political party ngongnya pi satang hau ba arden ba ki don ka jingting ka jing shepting hadu kata ki kiyo tot ya uba arden ba udon hagabor dehlor kata nongrim ba ki persyang iya kaban pentelep ya kiba dehok jong iba arden lane jong iba alam kum ta ki baro ki persang ya kaban telep hak ba kumno ya kaban penja ya ki skim kilun ban penja ban ya compete ngamul bodong ban ya competition mo hapdeng iba arden ibadan hagabor bat ini iwei ibom don hagabor tekane ke baro kade ka plan ka bamaki kila plan ko ki paj ba bi jonga ngimdei hiru ban ngop hakum kini hoi ka jing ai ka jongki ngaong nga ai kuble shibun ya ka jing ai sobha mo kat dang la ban ai kata dang biang henry ka jingkli ka jonga kan ka por ka bamanta kalong ba nae kan ka pisa kami haba umnom long MDC umnom long MLA umnom long unom ikman na kane ka pisa kami ti kata ka jingkli ka jonga ha kane ka por ka bamanta te paj ba bije ngidei banlong ki bastat akum kini ki por yo ngin hap ha kita ki syang kawya ki balapan up da no re da no